Jingpule na kashithi baningkong u Paulus bukhu cha ki Kristan ha Korin klenong ka Blei ka khot khatra hado arpulai manu ru wat shukor yarade lada uno na phi utharai ba ulong ubastat ha ka rukom perthei la ba ulong ubi hagata ka rukom ansalong ubastat shisha naba ka jingsta jong ka perthei ka long ka jingbi tasam ha ublei ka jintho ka ong u kem yeki bastan ha ka buit sianti jongki sa ka weipan u try u tep katno kilong ki ba suda ki jingper khat jong ki bastan kumta wats mu meng shaphang ki briu baro ki kilong ki jong phi lada dei u Paulus ne u Apollos ne u Kephas ne ka perthei ne ka jingem ne ka jingyam ne ki ki bamenta ne ki bansawan ki ne baro len ki long ki jong phi ma phi pat ki jong ukres bat ukres u jong ublei ka ktien jong utrai kasam arpusau kad khod iwe hadu henriu ka kendo baro shitalup ka long ka jong utrai perthei bat ki bashong haka ula seng yaka halor ki duriau ula pinskem yaka halor ki ka liulong manu ban kiu ya ulum utrai manu ban yeng ha ka jaka kentang jungu tang ubukhu ka perkhan ban ka kam ubam ju mane ya ki Blei thala bad ubam ju smai shukor une unyo jingker khu na utrai bad ka bai nong na ublei nong pen kumne kapateng benriu jong ki bawat yu ki bawat ya ka khman ublei u Jacob zela ka gospel kadkum u Lucas bukhu tlnong ka basan kad khod iwe hadu khatwei shisin haba u Jisu udang yeng hadrot kaduriau Genesaret bad kipat ba kilayatur shu pansngap ya ka ktien ublei ulayoi artli kiling kipayeng hadrot rengko kinong tong do kha kilahyar naki bad kilaya sait ya kijar u Jisu ulakiu hakawei na kita kiling kajong u Simon bad ulapha yu banyan khampaji na rengko u Jisu ulashong ha kiling bad ulahikai ya upat ba anda ula depkren ula ong hau Simon kawa ya kiling shabakham jliu bato penno ya kijar bantong ko nong hikai la jubab u Simon ngi la trei shitom baro shimien bat ngim shim ngat Henry ba me ong kumta ngan penno ya kijar kila penno ya kijar bat kila ngat shistai ba kido kha hadu ba kijar kila jan prat kumta kila khawan ya ki para nongtong do kha hakawei pat kiling ban wan yarap yeki kila wan bat kila pendap ya kiling baro an hadu ba kila jangam habau Simon Petrus ula yoi yakata ula dem krup hakmat u Jisu bat ula ong kino nanga ko kenrat na marangalong unong pop Bau bat ki weipan kila lingo ngan ya ka jingbon ki dokha bakilangan kalajia kumju ya kilok u Simon u Jacob bat u Yohanes ki khun u Zebedee u Jisu ula ong hau Simon wat shepting nadu menta pin sa tong briu kila ring ya kiling sharengko kila ino ya ki baro bat kila bot ya u Jisu ka gospel jong utrai